Unong yalam kaliang persya jong Khasis Autonomous District Council ubah pencengan NCM uloong bakala ban poi sya uput baka kongres kan net kersyan ya ke sorkar hadin ke election arjar apulai. Ubah PNCM ubalong ru working president jong kongres hadin bikisan ngut kinong mikmat ke kongres kila lek penyesno baka sorkar Meghalaya Democratic Alliance uloong ye kini namar layui bab kinbun kijingkela hakasan hima sima hakani ke election kapanwan. Aslong kan ni ngastik bagi parti nomor bah haduk mentahi ko mangalong ba kini ki parti kim ai ka jing sensyar ka ba baro ko ki supna dari semua wan ka state ka jungi nem betu ban ong ga sarkar la da Maharashtra ki from government as a coalition partner Rajasthan ki doni government hakiwi ki state ki doni government kam don problem hang ni hangiru te hang ni ro kala shai ba la bani trilang congress NPP but UDP tambah minus BJP. Dia who knows how next government lah bani form tambah naglang kuris kanong shy. Baswa bagi terlibat no nong yahap don katu kan ni agenda ke shy. Lah kalong ka jadi bat ka state revenue kiwi ki issue in hab bani shy. Tendanya ibam don problem ban form ka sarkar. Merupakan tip next kawi ke parti kawan kandidat. Kawi ke parti kandidat. Lesya hata problem don gamban dalik menghiru. Kilawan kuat na yi. Tanah ka depend ha ka situation ka depend ru ha ka kom job ha ka election ajara pulai. Lada Dr. Khonglam bapimo balakano he had been as the chief minister as the independent assembly. Then why not for the Congress to be in the government? Nah, ini kan problem. Kasulong tengah jin sengau jong gibriu. Ban ong ba ngimla ban yang halagi jong gijat namar bangim don ka BJP government kata te habam nang kamai te habchu badapim nang kamai te ka bahai te pin habchu le yang breu hiki te la pinang kamai te kar kastir ki jungi ka ba ka baris pa le se haki resources ki jungi ka thai ngim don problem but ka share ka jungi state ngim na like ministry ba per kin haban pe inom la ban syong ban dua welut ya ka rai ka jungi ka state we are the part of India we are the state within the over great country India. So we have to enjoy the right of so many schemes. Mara kajingi junga ki party ki ban khamdon ki MLA sa kani ka next election. No doubt ka NPP, PM ka UDP. Who else? Perko Congress ite. Ka TMC te hangni kasi jentia ka nomrung. Te kala pamana ka reels ka le se lai sausip sunset. Kano si det. Ne ka poponi ka di UDP Congress NPP. Simple.